Kapdeng supaya piki parlok ki bajis ngau tanat ban page ya ki video hakane ka channel jike da kasi. Te paralok hakane ka video alengin ya page pabalai ka Amerika kalong kum kuwe kari kabawan hakakadan ka benekong pan penmi umpnyang hari kadang kuapat pan keni lane pan pendon kam shua ya ko umpnyang kabami na kiwe kiri. Pada kene ka video ni page rupa hadu katno ka Amerika kalak pan penmi umpnyang nalade. Te paralok nganon pen slam show ko por jongpi aleng ni page no pabalai ka Amerika kale kumne. Ka Amerika kolong katakari kabawan hakakardan ka benekong kabaklan bha pan penmi umpnyang handai ka Amerika ka Jordan benta pad kiri ki baklan bha pan penmi umpnyang kum ya kari Irak hau snam arajar lai ya kari Iran la bun snam pad kum juru wat ya kari Rusia pad ka Amerika ka Jordan bentaru pan yakni umpnyang pad kari Venezuela pad kum juru menta hau ne usnam arajar arpun reu pad larang page ngilaba ka Amerika kolong katakari ka baklantam pan penbi umpnyang hari ka jingkali ka badon hangi kalong ba palai ba ka Amerika wala kalong kari ka baklan ba pan penbi umpnyang hari ka dangadon bentapat hakikam panyakni umpnyang pad kiwe kiri. Te paralok hakane ka video niya pelud ya kita ki baro. Te Henry paralok yang ibangin sutu ba syapang kane ka topik aleh ka beningkong niya pechwa hadu katno ka US kalak pan penmi umpnyang ha ka sisngi. Katkum ka record jung usnam arajar arpsan hadu usnam arajar arpenriu ka US kalak pan penmi hadu katlai penriu million barrel ko umpnyang ha ka sisngi. Pad kane kalong kata ka record ka bakari kalak pan penmi umpnyang puntam ha ka pertei. Padleng bakane ka jingla jong ka US pan penmi hadu katlai penriu million barrel ko umpnyang ka US kalak kalalong kum katakari kabalak pan penmi hadu kat % ko umpnyang ladangi ken overall lane ken kelum baro si pertei bar si barel ko umpnyang kayaring kat par si spa san kendai letter pat kumta lada katlai penriu million barel ko umpnyang kayaring kat hadu ar billion liter ko umpnyang bar kumta ngisngau tu ba ka US kalaban penmi hadu ar billion liter ko umpnyang ha ka sisngi par ngiso tu ruba ka US kalong katakari ka baklan ba pan penmi umpnyang pat ka barius pa ba ha kaliang jong ko umpnyang ha ka pertei. Tementang ini page pabalai ka Amerika watla kalong kari ka baklan ba pan penmi umpnyang ha ka sisngi handai kadang kuapat panadon bentalem pat kikam panyakni umpnyang pat kiwe kiri ki baklan ba pan penmi umpnyang kadau ba ka benekong kalong ba ka umpnyang jong ka US kadon hapok kendau pelatap daki mausyang pat kalong ka bae bhai ka US pakan drill pan tani ka umpnyang namar laka daki mausyang pat kalong ka bae pat kalong ru ka balut kesan pat ka proses pan drill umpnyang jong ka US kalong expensive ha lane kalong ka barem ha pat kumta dei na kane kadau ken pa ka US kasakwa panadon benta panyakni umpnyang pat kiwe kiri namar ka proses pandril umpnyang nakari US kalod hadu saupau dan $1,000 tang si barel kadba ladang ia compare pat kari Saudi Arabia ka umpnyang jong ka Saudi Arabia kantan syajerong pat kalong ka basuk bahan ekstrak pat kumta kalod tang kumba lai dolar pan ekstrak yak umpnyang pat kumta kaneken kadau ka para penlong ya ka US pakan yakni umpnyang pat kiwe kiri ki baklan bha pan penmi umpnyang baladang yanujor ya ka jinglut pan ekstrak umpnyang jong kari Saudi Arabia pat kari US kalut hadu saupau lanen $1,000 tang pan ekstrak umpnyang si barel kadba ka Saudi Arabia pat kalut tang lai dolar hadu $10 pan ekstrak umpnyang si barel pat kaneken kadai kata ka jingya per hapdeng ka Saudi Arabia pat ka US paka umpnyang jong ka Saudi Arabia ka salong ka batat haka yoya dia tir umpnyang jong ka pertei. Te paralok menta alengina page katkum ka Walmart kiri ayu kita kibasuk bah pan ekstrak ya ka umpnyang jong ki pat kiri ayu kita kiba bha pan ekstrak
ya ka umpnyang jongki. Ladangi page kat kum ka wall map kiri ki basuk bha pan ekstrak ya ka umpnyang jongki ki kantup ya kari UAE, kari Saudi Arabia, kari Kuwait, perkum juru ya kari Iraq. Dakaba pan ekstrak ya ka umpnyang jongki kalau tangkumba lai dolar hadu $10 si barel. Perhadin kini kiri bot sakari Rusia. Dakaba kari Rusia kalau kum kuwe kari kabaklan bha pan penmi umpnyang. Perka proses pan ekstrak ya ka umpnyang jong ka Rusia kalau ka basuk. Hendai namarba ki political issue kabaka Rusia kadon baka juyar thma perka jule ben ya ki we kiri kala penlong ya ka bakan semjing bha bakan di ya ka umpnyang jong ka haka global open market lane haka yau ya dia tiet kabakeluj jong ka perthei baro ka we. Bat kiri ba semjing bha pan ekstrak ya ka umpnyang jong ki kidai kari kum ka United States bat kari Venezuela. Bat kari Venezuela kalong kata kari kawawan haka kedan ka menikong kabadon buntam ka umpnyang jong ka apok kendau daka bakadon hadu laispa billion barrel AA ka umpnyang jong ka daka ba kawan haka kedan menikong perka kambon ru wad yakari Saudi Arabia daka ba ka Saudi Arabia kadon hadu arspa nrupunyau billion barrel AA. Henry pan penbi umpnyang pat ka Venezuela kalong kari ka batlat bah pan penbi umpnyang daka ba haka sisngi kalak ban penmi tangkumba 1 million barrel AA. Paladang yanu jor pat kari Saudi Arabia pat kari US ka Saudi Arabia kalak ban penmi hadu kendai lane kadway million barrel AA ka umpnyang haka sisngi pat ka US kalak ban penmi hadu kadlai penriu million barrel AA ka umpnyang tang haka sisngi. Pat kadau ka penlong ya ka Venezuela bahkan long kari ka batlat bha pan penbi umpnyang kadai ba ka umpnyang ha Venezuela kalong ka bae bha pan proses pan ekstrak ya ka pat kawe pat kadau kalong bha ka Venezuela ka semjing bha namar ka sarkar kalong ka babamsap pat ki company kim syam ladon ka investment pakin ekstrak ya ka umpnyang jongki pakin supply sya perthei te paralog dei kaneken kata kadau paka Venezuela wala kalong kata kari kabadon buntam ka umpnyang apok kendau panian jor pat kiwe kiri jong ka perthei ndai kalong pat kum kiwe kari kabatlat bha pan penbi umpnyang pan supply cha kiwe kiri jong ka perthei te paralog menta aling ini pej lahato ka US ka export lane ka import ya ka umpnyang jong kiwe kiri padia ka umpnyang jong ka pat hangne kadon ka aka ka basngot nat bha pat bun kibriu kim syam latib bha ya ka US ka le bar artli ka export lane thiet lane di ya ka umpnyang jong ka pat kum juru ka import lane ka thiet ya ka umpnyang jong kiwe kiri berkat kum ka report jong usnam arajar arpesan ka US ka export kumba 100 million barrel AA ka umpnyang ha ka sisngi pat kum juru ka import kumba 0.6 million barrel AA ka umpnyang ha ka sisngi pat hangne ken hilaba ka US ka judi ya ka umpnyang jong ka pat ka juthiet ru ya ka umpnyang jong kiwe kiri paladang pej hangne ngilaba ka US ka thit kambon ya ka umpnyang na kiwe kiri ban ya ka ba kadi ya ka umpnyang jong ka sya kiwe kiri henry ladangi ken kelum pat crude oil gasoline diesel jet fuel pat kiwe ka US ka export kumba 10.9 million barrel AA ka umpnyang ha ka sisngi pat ka import kumba 9.2 million barrel AA ka umpnyang ha ka sisngi pat kanai kadai ka record kat kum jong snam arajar arpusan pat ladangi pej kat kum kanai ka record ngilaba ka US ka export kambun pana ka import daga bakatam kumba 4.3 million barrel AA ka umpnyang ha ka sisngi baladangi pej hakaliang joka pisa katno ka US ka penmi deng baka jing export jongka ya ka umpnyang ka US ka penmi kumba shispa khatpra billion dollar AA ha ka sisnam baladangi pej pat kiwe kiri ki company ka Saudi Arabia ki kamai kumba shispa khandai phuai billion dollar AA deng baka jing export jongki ya ka umpnyang jongki kadba ka Rusia pat
kamai kumba hispa ar billion dollar ai leng baka jing export jongka ya ka pniang jongka kat baka Venezuela pat kamai kumba 10 billion dollar ai leng baka jing export jongka ya ka pniang jongka te paralog kini ken kidai kita kidau pabalai ka US ka kwa pada don benta pakan tir shwa lanai penlut shwa ya ka pniang jongki wei kiri pan ya ka pniang jongka namar ka dau ka beningkong kalong ba ka proses pat extract ya ka pniang jongka US kalong ka bae baha pat kalong ka belut kesan baha pat kumta ka US kaya be shwa pan tit ya ka pniang na ki wei kiri ka bakhamtat pat anda kini kiri kila kedek ka pniang kan sa pendon kam ya ka pniang jongka pakalak bandi pan export hakador ka parem pat kaneken kadai kata ka boy ka bakrau ka baka US ka don paka sakalalong kum kowe kari ka baklan barbha ha ka pertei te paralog menta kasngi tang kini ki video ki bakendiat bat ngangej ba philayo jingman toy lane jing hikai katto katne leng ba kane ka video palada paralog philayo katto katne jing hikai pat ki jingman toy leng ba kane ka video wat clear ban subscribe ya kane ka channel kum kadak pat ajing kerjan ya kane ka channel pat kum juru khenang ba phinyo ya kum kini ki jaj video ibangan sa penmi hakini kisngi iban sawan te paralog ya menta kasngi tang kini ki video ki bakendiat kublai shibon